Halo perlok no kwai. Ipian subhai pi si sin pat chakane ka channel nachlam ipa ipon. Tengi don ban yetu ipi ba man takasni he kan ruturik banai ban riu arajar arpun riu na yo ban the do kha biang kumba si spa kilo na ne si kontal akawai kapung. Pada kane ka kenti ke bamtang yo ban the tang ki khat khar sudah. Don do ki wei pat ki jo kha. Te ada pikwa ban ngat gi do kha gi bai tenat bai ki ba ibang te sayawan. Hakasi balang si sejany pat si sande kumbu jule hakasi sande na kaliang jong kitrai pung ki don gajing ai sumbha na ka price na ka benta jong ki rawan ki bangat ka dokha ka bahe do pat ka jing pen kan mau kalong na ka benta ki perlok rawan ki bajuan bat ki badang wan thamai ba hakane ka pung na kaliang jong kitrai kimsha ban khwai ki wei pa ki jat khnyang bat kimsha shu menta ban pru lane ban besar bat ka bai khwai kalong saus pa shi sngi bat ars pa shi teng sngi bat ka sultanat kalong baya ki rawan ki bom ngat do ka don ru kapung kilo na ka benta jong phi bala da pitang long ki bat thamai so ba ban subscribe ikan ka channel kanang ba video pat ki we ki video bangin apply ide kublai shi